Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka Khasi Students Union Nongpoh Circle, ha ka 6 tarik u Nailur 2023, ka la ïakynduh ïa ka Medical Superintendent jong ka Nongpoh Civil Hospital halor ka jingeh kaba ki nongpang ki la ïakynduh tang shu lip ka bording elektrik. Ka seng hapoh ka jingïalam jong u President ka KSU Nongpoh Circle, u samla John Lyngdoh, ka la pynpaw ba ha ka jingïakynduh ïa ka Medical Superintendent, ka seng ka la dap ruh da ka jingsngewkhia halor ki jingduna kiba bun hapoh kane ka hospital, kum ka jingduna ki doktor, ki quarter ban sah ki doktor, bad kynthup ruh ka jingkyrduh ka umbam ka umdih. Ka jubab sha phi, ka jingsngew sha phi, ha kane ka sumar ne, ka hospital ne, kumno sumar phi biang ne, ka jingduna ne, ka jingduna Kynthei lei thap ap line i bun balei ha jaka jingïarang kyrpad te la neng baroh harum la ar ba ap line lei bi jrong line hapoh ap lei i ba. Ka um baroh kyrduh ba. Pynkhana roh e um re, sakma roh e um re, ha nang roh e um re. Liang ka KSU Nongpoh Circle, mynta ka sngi ngi la wan ban visit ïa ka Civil Hospital Nongpoh. Te ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ka long ka jingïoh ka jingujor na ki nongap pang ba ïadei bad ka jinglip light mynmiet. Te ba ngi la wan mynmiet, ngi la ïoh ban ïohi da ki khmat ba hooid ka lip sha ka light ba ngi la ïakynduh ruh ïa ki chowkidar kiba ap hangne ba ngi la kylli ki balei pynbiang ïa ka generator. Ïa na ka liang jong u chowkidar u ong ba ym don pynbiang. Te mynta ka sngi ngi wan kynduh ïa MS, ngi la ïoh shibun ka jingbatai jong i ha ïadei bad ka jingduna jong kane ka Civil Hospital. Te ba ngi ïakynduh mynta ïa ki nongap ba peit ba khmih ïa ka generator, u ong ba kam long shuh ka generator ka la duh. Te haba ïadei bad kane na ka liang seng shu ban pyndem jur ba kim lah ban buh ïa u nongtrei ban pynbit pynbiang ïa ka generator. Te haba ngi ïakren bad MS, i la batai ba ka jingduna haba ïadei bad kane ka hospital shibun ba haba ïadei bad ka jingthiah, katba ki nongpang ki poi haduh 100 tam, kane ka jingthiah ka don tang 100. Bad mynta ngi la lap da khmat la jong ba bun ki nongthiah pang ki thiah ha ka madan. Te ka jingduna long haba ïadei bad ka ki um, um dih, ki um bam, ki um, ki paikhana. Te ka dei ki wayar light ki la rim ha. Te na ka liang ka seng ngi sngewkwah kyntu ïa ki bor ban peit ïa khmih ïa ka health department, khamtam i minister ba don burom jong ngi Kong Ampareen Lyngdoh, bad kumjuh ruh ïa ki MLA jong ka Nongpoh, khamtam ruh ba dei chairman, sngewbha ban shim khia mardor ban pynbeit haba dei ka pynrum pynram jong kane ka Civil Hospital. Khamtam lei kano ka jingjah burom, khamtam haba ngi ïohi ka jingduna jong ka Civil Hospital Nongpoh, ka dei ka civil kaba heh hapoh Nongpoh. Khamtam lei ka dei ka CHC, ka dei ruh ka headquarter jong ka Nongpoh. Te Na ka liang seng ngi tu ruh ki nongpynïaid jong kane ka Civil Hospital, pynïaid ryntih. Haba phai pat shaphang ka rukom sumar haba ïadei bad kane ka Civil Hospital, haba ïadei bad ki doktor, ki duna bha ki doktor, ki don kumba ar lai. Kawei ruh, haba ki wan ki nongpang, kum mynnin dang shu ïoh ïakren bad kiwei ki nongpang, ki ong ba ngi poi mynnin mynstep, hynrei ngi dang ïoh drip mynta 10 baje. Kum kita ki ka long ba sngewsih ha ka pyrkhat. Kine baroh, na ka liang ka seng sa shisien ngi kyntu biang ba ïa ki khubor ïa kane ban shim khia mardor. Khnang ba ym jia shuh ha sha shisien kine ki jingjia mynta.